ka jingdawa jong kipat ka bri uhanyo trap banyo ya ka jing bishar ka bahok halor ka jing sha set yap jong ba Chesterfield thank you haying sa jong u ka balaja ha ka step jong ka khatlai tarik jong upnai agos 2000 haying sa jong u ha maulai kanton masar kalanang yaimi ban kersian ya ka sur jong kinong maulai hadin ka jingmi jong ki wei ki sur na kipat ba na keleng ki benta jong kari khasi bat jantia ha kene ka janmit pan Nagaliang jong kirang ba bat kisamla bat kilong kami naga them riboy kilami sekmat ban kersyani ya kasur jong kinong maulai ya kene kenhun latip kum kasur na them riboy ki nong yalam na them riboy ki balami menta kasngi ha ka jinya kendu hanong po ki kentup yo ba FM mau pnyang uba jason nong room uba pateng mersing bat kiwe ha kene kasngi nagaliang ki nong yalam ha ba ai jingkran kile thu ba kene kasur na them riboy kan sapan bana ya ka tarik ban peni ya ka jingkersyan da ka bayami pajba bat kenturu ya baro ki para nong boy ban peni ya ka jingteli ka wei kum ki khon khasi namar menta kene ka jingja ka ja ha ka sunong maulai yo bahadin kene ka jingja kan sawan ja ha ki wei pat ki dong ki than jong kari khasi hangta karon kam ka jingya kersyan ka bamar kaliang to kene ka por ni la yo ban syong pakhat yang ini meeting ang ni hapo nopo na kabanta ka jingja ka balaja ha iba Chesterfield thank you bolong unoy lambarim jong echanasi ha baki pulis kilalek ban siat dusman haying jongi bat nakaliang jong kane ka meeting kala penbaik da kawai ke jimut akaba kata ka jimut kolong bangin penmi ya kawai ka penhun kata kalong kasur na tem riboy kasur na tem riboy kene kasur na tem riboy menta ta jamit kalai tai sani bha halor babun ki program ki biade bat ka kene ka jinja bat ni kum kasur na tem riboy ni penpau bat ni konjam la ni pen ramjur ya kene jinja ka ba ka police department kila penyap dusman kum ya ksol le kum ya kimrat kimreng ya orang ba jong ka ri jong de kene kapor ni kum na kasur na temri bhoi ni kepa ni kepa ba de ramashnam ni seng balang bat ki seng lok kami jong temri bhoi bangin snow tilang ban pau ya ka jiso ka juni ban penan ya ka ni ka jile don bor jong polit akatika kala tari belai agos to lai bincang kum ki dokot ki badon ya ka jiso kya na benda ka ka shon jong ka ulang ka salang hakeleng jong ka bri utram kamtam pumwei somla ba jumi ban yakran yatimat kijura jong ka jet ngreu ni layo ya ke banya lumlang krui hakane ka jaka na keleng jong ka distrik ya ke balai dan bentalang ki longkemi ki samla na ki than baper da apo jong ka distrik ya ke ba ni layo ya ke benshim ya kawai ka karai ya ke ba i ba mau priang ni layo ya ban keren aswa kata kalong ba ya shim ya kasur na tem riboy kasur na tem riboy hakaba nyela ban keren nang ni ba kandai ko wei na ka kenhun ka ban yalam khmat ya ka jinya ki hapo jang ka distrik hakaba dei bat ka jing syak niap cuma ba Chesterfield tangkiu la ban kemau hang ni ba kasur kalami hakleng jong kari kasi jantia bat saksisen mentala punong bah lada kemdi ke bakaduru saksisen kumpen pener nyu ya ka jai penriu bat kumpen terwa ya ka jing kersyan lane kata ka ban penpau ya ka jing kersyan ya ka sur kino maulai la punong bade ka kemi ka balai lam khmat ya ka bandawa ya ka hok na ka benda ba Chesterfield tangkio kai ke bangi ngilayo ya ka ban ya keren ban imir jumut akan ngaji kelu kalong ba ngilai rai ban khot ban wer ya baro ki rang ba snong na keleng jongka distrik ki kenhun trimon subha baper kem da jet pateng
kiseng samla kiseng nokmi but what iya kitu kibriu kibadon hakalian ka sokar mo nomor ba porpor ni sutu ba kidon kibriu kibakwa ban tempau iya ka jing semua persyak lamne ka jing bom semua hab ya kai ka baka sokar ka lale Andre kadai ka ba le se lak nong ba kadai ka jing ban jong ka parti kadai ka jing te jing kum jong ka parti te ka pelong ya kipat ba kimla ya ka ban ming syahmat tiang retan ko per ka jing tu kalau ba kadai ka jing sya hoi ni yo iba ka ja ko maulai tiang repat ngimla bat ban yo ya ka assurance ba hapo riboy district kan monja te ladade kajing snap jar ko jongi kala banlong ba lasai ladade ba kawan ja ka district ka jongi kini ki bayalam ya kajing ki nama ulai kina ine mi kajing trilang te kum kada banyas no kitilang bat ban penpau bangilong ko we kum kajai penru tinggi semua bakalong don kame yang ngedu kata bangi nyami bani kersan lang ban dawa penyo ka hok na kumpa kaying juga Chesterfield thank you te kani hakani kasni yo banya keran tak ne Henry yaki program yaki le singla benong ba min sedang perbenah ki way pat ki jingi keduk la ki we si ba min sa ulum lang kroi ku ka kenrun pasun na thelu boy